Ka China kala maham siat ya ka US halor ka jingkhang ya ka Duriau Hormuz. Uhe officer jong ka China ula maham ya ka Amerika halor ka jingkhang ya ka Duriau Hormuz. Ban maham ru ya ka bakamdei ban tuklar ya ka jingede jong ka China bat ka Iran. Kane ka jing maham jong menteri ya dari u Admiral Dong Jun. Kalong ha ka jing sedang jong ka jingkhang dam jong ki sipai Duriau jong ka US ha ka por nyau steng beje jan miet ha ka singi nengkong. Ka lentium kalong ka bakong san haduk kata-kata na kapanta ka Beijing namar baka penbiang haduk 100% ya ka penyang jongka bat duna ya ka 100% ya ka jington kam LNG jongka kumta ka China kala penbor ban sangit thama ban pen scam ya ka lentium ka bakong san ha golf kat kum ka jingong jongki katto ka ne ki riu sempang ka jingkhang dam jongki sipai Duriau jong utrom kala ban temu ya ka pisa China kabala pendon kam daki katto katne kiling banyai lengba ya ka jaka kabakongsan jong ka golf kabala yoi kum ka jinge ya ka rukom trekam jong ka petro dollar kabala pendon kam daki peus nem bat kalat banyai laj na ki jingpen jeri jong ka US ha ka ju kapor katnat kambari jong ka China kala pen pau biang ya ka jingkersian jong ka ya ka jing sange thama da ka bakentho ba ka jing singan ka jing chong singan bat ka jing ya limti klem jing khanglat jong ka limti ka syakri ya ki jing montoy lang jong ka perthei kala benrap ru baka China kalong ka bala pen kre ban le ya ka benta ka babha bat ka batei ban pen kutno ya ka jing ya kan at ha Middle East kathan ka baka China ka yakun bat ka US ban yo bor hadin ka jing ya kren ka bahe bat ka Iran kala klem ha ka khatwe trik uyayong klem kano ka jing pen bena u presiden jong ka US u Donald Trump ula pen bena baki sipai Duriau jong ka Amerika kin khanglat ya ka jingle sha ki kat ling jong ka Iran lengba ka Duriau ba ka bakongsan bha ha ka thama ka Strait of Hormuz ka US Central Command CENTCOM kala ong ba kane ka jingkhang kherdep kan theubet ya barok ki jhat ki barung nemi na ki kat ling jong ka Iran ha ka jing pen bena ka CENTCOM kala benrap bayakane ka sin jam on pentrekam klem liang persya ya ki ling jong baro ki jaj benriu da ka ba pendon kam ya ki kat ling jong ka Iran bat ki jaka bamarjan Duriau ki sipai jong ka US kil ong bakane ka jingkhang kan khanglat ya ka jingyai limti jong ki nonglek nongwan lengba ka Duriau ba syane na ki jaka bomde kinong Iran kat ba ka jingyai kan at kanang jur halor ka jingkhang dam jong ki sipai Duriau jong ka US ka China kala persya jur ya ka no kono ka jingle ka balak ban pentut ki jing mentoy bakongsan bat ka boarding jong ka Iran ka jing yang persya ban penpau ya ka jing ya per jingmut ka banang jeliu hapdeng ka Washington bat ka Beijing wat haba ki jing khot ban sange ya siat kidang yai peteng katong ilapoi sagabkut jong kane ka khubor komta paralog bi ya peni ya ka jing kersian ka jong pil ada pimpat da ban subscribe da ka ba pin subscribe ban like ban sa share saki paralog ki jong pi na kamata kane ka channel Kublai Shibun.